por kalau biang ini banginnya stang no ikan kecing syakri kecing you play pada kene kesengi ke bakar pang juga KGP assembly kecungi kabalapan bed kabaki khot ke hospital Sunday tiga pestang juga nih kecing syakri kecungi ngasungoban pediang ini lang baro nado ki teman besan ki beton klip mat ki dekat juga ke komite balang ki long kemi ki long kepa ki khon samla ladon ki pat hep ki bered mat ki ki prap ngi lesse ki biadon ngi kapor ngi yo ban syakri lang yo play ha kan ke chan miet to blin non kale bat ngi pediang ngi lang baro ha ka kerte ngi jong trai bat unong panim chongi uji sukres ali tu ngi rawai tu ngi ro yo trai tu ngi kan ot x ngo tonat yo mau siang ke jing panim chongi tu ngi awan khmat ke chung u de ke jing ai ngo tunggunya kan urus ngautanat ya dakisa ini apa teng ini kan kecing syukri kecungi uplay dekat nambar jirwai ke pesan spa san pusau kan nambar jirwai ke pesan spa san pusau nada dangdon ke babat kot jirwai ke barem kan nambar jirwai ke pesan spa saufunyo unong penkhia bakrau la syam ujisu basngulam tien pentingan ukuran yunong pang tos ngap kasur ujisu ini ruai baru ketika dekat lembar ketika keras karena baju ruai ke san spa san pusa Din pen dengan ren yu nong pang dos ngap kasur uji su sur bat yang jing wai angel kor tam ha pertai jing wai bang bombat jus ngau Jesu ba Jesu kepo baro on mablot par dos ngap tin spon o Jesu jeng dom baka kan pernai kedar pensyong abu rom jong o sorbat yang jing wai angel ketengkor tam ha pertai jing wai bang bompat just now Jesu ba Jesu jing pang men sim jing pang bampong ken shem jing god u Jesu jing she tomper te harukam ken her hiker ten Jesu sorbat yang jing wai angel ketengkor tam ha pertai jing wai bang bombat just now Jesu ba Jesu men sembalwat jing hun kan shem hai kerteng it u Jesu jing dom baka ul o barben gen pralut par u Jesu sorbat yang jing ruai angel ketengkor tam ha pertai jing ruai bang
Bomba just now, Jesus ba ichisu. Doan kolok shong sang ni yaro gerteng ujisu. Ajing kod it wat nyo tala. Dos ngabat wan loi syau Sorbat yang jeng ruai angel Keteng kor tamha pertai Jeng ruai bang bompat Jus ngau Jesu ba Ichisu Andangin boy apneng lawe ngin yo iya lucisu saudon kaken ya ro ngin say kakerteng in ucisu sorbat yang jeng rai angel Kerteng ko tamha pertai Jeng rai bang bompat Just now Jesu ba ichisu Asyuai kapangin ya pendam lang hau blai kecing tuai. Tungin ya syak skor naga ketian ke bakhu ke jong blai. Kabangan yo ya kapan puli ke naga klipman naga gospel ke jong Marcos kalau nong ke baar ke dekat ke peningkong hadu ke bakhat ar. Ki kentian jong ki ba ong kum nem. Tien dau la lek pat spok ke penam. Hadien kendiat sengi lapan bena bau dan hayeng. Tebon gile langkat ba nyam cakasu. Wat hadu ke jingkang. Bat oleh lap ye tien hakim. Gile wan u ki bawalam yo wei bapang yap silang. Yo ba ki ba saungut. Tenda kimla ban wan ajan jung u. Namar utopat ma gile liet no ikata ke jing sop na kata ke jaka ka boh. Uladon bat haba kila penpei kila ya pen hiarno ya kata kajing thia ya ka baulat thia uta bapang yap silyang barabau jisu lai i ka jinget joki ulong ha uta bapang yap silyang ko khon lam map no ya me yiki pop jong me reidon kiba ki nong tho kiba syong hang ta bat kiba ya perkhat halaga do nu halaki do nu balai bau ni Ukraine kaba ben balai kum ni wei bala ban ma piki pop rei tangu blehi te kum ni ru habau jisu ulatip halaka mensi bat kile ya perkhat kum ta haladi ulong haki balai ba pi pi san ya kini ki ru halaki do nu kanu ka ba kham jam ban ong au ta ba pang yap silang lama bigi pop jong me ne ban ong to yang to ra no ya la ga jing thia to ya ru henry ba pin yo tip bau khono briu badan ka bor khandau ban ma bigi pop uang auta ba pang yap silyang hami nga ong to yang joj ra no ya la ga jing thia bat le chala yeng te kumni ru ula yang balwa ra ya ka jing thia ula mi no de nak mat chuki baro kat ba kile kendit no baro bet kile ro yo blame ki daong menu ro ngim jiu i kat kane u blame kor khoingi habingi syak skor nya kene ka ketien ka bakhu ke chung tungin ya pendam ho blame ka chi twai ngin de twai ablay baruk pa ujongi happening ubalong utrai bat unong pan imchungi Jesus Christ melong mame utrai
melong ma meus iem jukis iem utrai jukit trai melong ru oblei jungi ki met kini ki men sim ke jogi nyai ngu iem ko trai ba melai ngi kani kamariang ka bolong ka ayom ka ba melai kerpang ngi ku khon ke jome nyai ngu iem ko trai wat padeng kini kamariang ka bakum niru nrei ngi la ban ye lum lang kum ni ban ai ke jing pen krau ke jing ro ye ka kerteng ka bakhu ke jome bangin yo atrai bis ni ban ye seng ye ka kerteng ke jome bangin yo aruk kan rat ke ga por bangin syakuri ye me ha ka ba ai ka kam ke jome bangin syakuri ye me ko trai ta ka bingin ngap ka ktien ke jome ham tam ke sngi ka bakar pang ka balapan be daki bor balang ke bajrong ke KGP assembly ke jongi kan rat kan bingin ye don lang ka ni ka ying ka bakan tang ke jome ka ni ka klip mat duduk mangi ki berit hadu ki bakrau ka bingin ye don lang ka klip mat ni ai ke jing ro bat ka jingu tang syame ko kan rat lada mi yi ke jing tuna ke jing telot ke jungi ki babon ke jing ke jungi ngej akan rat bisne ba menam thau yi kat bingin ang syakri ye me ka ni ka jan mi ni tip ko trai tang da ka jingai e ke jome in yo akan rat ye ka ban ai shu ke jing syakri ka ban pan krau ka karte ke jome ka jan mi able bisne mi yi ngi ka ka por kat bingin ang don ka ni ka jing seng ni don ka sngi ka pakar pang ka hospital sandi ya ka bangin nom la ban klet ko trai ban kan mau kerpang na ka bataki hospital ka jugi ka Dr. H ka don harar ban hospital ka Norman Tunnel hospital jawai ki health center ka jugi juga assembly baro bat ki wei ru ki badan ne ka man sim juga jingket khali na ka bantai ka ni ka kam ka jing pen khia kan rat bisne ngai ngu eme haka bakum ka ni ka por ka ni ka klip mat ni da dwai ka pang khmat ka jing sne ka jome kuma mala sengi ni ki hospital ko trai ban mala IT pateng ru hala ka jong ka balang ka jome ban dan ni ka jingket khli ban trei ka ni ka kam ban pendap ya ka ko kan rat kat ka ya ka ba me mempat simwan syaka ni ka perthai ko kan rat able bisne ni long tang ki bri ka betalot nim don bor e na la di ko kan rat ringi ap khmi lenti ye ka jing yai pensat bor ke jome ye ki hospital ka jungi bharo kuma me lash alam ye lagi syakri ke jome na reveals ye ka ban seng ye ki hospital ki kam chik pen khia ha ka ni ri ba ye kirilum ye ke jogi kan rat isning ai ngu me ki syakri ke jome ye wat ye ka ba ma ki ko trai ye ka ba mala shimno ko kan rat ye ki ri ablei ki den chat bat ka jing alam jogi ki por ka balik no ki snam ki fat snam ki balik no ki dang sa ko ni sngi ki dang kran brio ko ni sngi ko kan rat ai ngu me able mi i yela ka jong ka balang ka jome kum ju kan rat i gri du khat i ki prabi e baro aka assembly bro ko to ya rap ingi able ya bingi i ki ni ka kam jik pen khia kalong ka e ka kam ka ba melau kum bangi dewan pendap ya ka ni duai kerpat khmat ka jing sngi ka jome men pen ko bor me mela ka jong ka balang ka jome ko kan rat sngi bingi la ban yai trei ki ni ka kam ndai de ka bor brio ka jogi ndai de ka jingalam ka jong man sim ba kho jong me ni tuai kerpang ka ni ka por ko kan ran na ka ki hospital ka jogi ki health center ki ba fair ka jing shakri ni tuai ko kan ran na ka manta ka management ki jing paniaj ki hospital ka jogi ni tuai kerpang ko trai ki doctor ki nurse ni tuai kerpang staff ni tuai able bisnei na ka banta ki to ki nong pang ki no shitomru ki balaj ban thia ban sha sumara ki hospital ka jogi ni tuai kerpang able bisnei la long ka mon ka jome men pen yo ay kini kinong trei ke jogi kini hospital baro kini yo ay ka men sim juga jing snow sanai ka men sim juga jing IT lot ka jing len la di ko ka rap snei ka jing ye ka jing trei lang ka wi ka por ko pat ka por kan rap snei kini yo ban yo i ka dor khamat ka jome ha ba kini yo ban suma kinong pang ki bawan chi di hospital ka jogi trai jisu bi e mi iru ha kan ka clip mat ko kan rat yengi kum ka balang ang ne mauro bat ki prabi e baro ni dan kan kesni ban ai ka jing syakri jome ni da tuai ko trai bisnei ba men pen yo ingi ru ye ka jo ka men si bangin la trai ban khmit ilagi khmat bangin khmi syakri ka kam ka ko dore ka kam ka kan tang ka jome ka kam jo ka chi pen khia bangin ang la ban san ban pen roi nagi ni gisngi ke ban langwan baro ho ni nam la ban le jagi
nang iki brio ko kan rat ban lai ki wi pat ringi tip limba ke jing no ke jugi limba ki kam ke jing ai ke jugi ke jing kersat bor ke jugi ke jing trelang ke jugi ngai ko trai ka kam ka jo me kan nong ka ba job na ka wi ka por she ka wi pat ka por ni duai kerpang kan ka poru me ile se ki don na pedeng jugi ki bedan na pedeng ki met ke bom ko ke bom khia ka balang ka jo me hang ni ru ki bedan ki yang sem ke jugi ki bedan na ka klep mal mari ki wi ki jakaru ni tip ko trai ba ka jing pen khia ka dei tang ma me obli ubadon ka bor baro ubalong doktor ki met ki men sim ke jugi ngat wai ko kan rat bisne men yo man knere ki ko kan rat ai bela ba ka jing jam snam ke jo me ki yo mahat noi ke jing pen khia ka ba kan jap lei ke jo me nangkar khu ablei la ka jong ka balang ke jo me niru hala ke jong jing shakri ke jo ka badang ibet ye me atrai ba men nang pesai kan ka pati kanang la i ka ban ai ke jing shakri ka ba khamba na ka ban ta ka buram ka kerteng ka jo me ha ka poru ablei bisne me i la jong shakri jo me ru uban siyo ay ka ban yang sa chibit por ban sam ye ka ktin ka jo me ngadwai ablei men pen chak bor uru leng ba ka jing persat mesia ba ka bor ka jong men sia ba ko jo me ayung ino khamat jo me ko konrat ngai ba men don rekat la ablei bisne be ka assembly ru we i blakan mau ker pangin ka sngi ka hospital sunday ayung ino khamat jo me ko por ngai scam ba me shashkor yikin ke jing dwai jo me na mara bangi pan ki ne baro ni pan de ka jinget aga kerteng ke jong trai ban nong penem jong Yesus Kristus amen mentapat ngin pois ke ke bentang kata kolong nganai ti ke syaka balang ban pendep iki kam na ka balang diken ke por ngan ai ti ka balang ki parbengi barki paramansim ki bakordor na ka balang lemru ki parbengi ni ki par ki balang ki ba ju kershan yangi na ka singtua jing sekre yangi ublei ki long kmi ki long kpa ki khun samna shram bakan thei lembat ki hep ki baret ki bawna ka por ya kublei krpang pi baro ha ka kerteng u Jesus Christ butrai ka jing kublei ka long ru ya ki wi par ki parbengi ki baju kmi ya ka YouTube channel jaga balang Presbyterian moro ya kublei ru pi baro ha ka kerteng u Jesus Christ ngidon kani ka jing pentip ka basngusi ba i temsan DB sunar i temsan jaga balang Presbyterian putmuri ila klap no manam step ba ka jing li on tap kan long na sisngi kata ka khat Patrick ujun arja arpusau ka jing diwai ka jing ka jaga balang ka long bo blei limba umsim juga jing penteken nong la berkat bagi kun kiksiu ma kham karpang ya ka balang putmuri kalau di bentuk no sewi pat nong syarai hakani ka senam kini kalong ka singutrai ka bakarpang ka bangitip kum ka hospital Sunday bat i nongkren hapeng jangi ilong i Reverend ES Im Sahab i badon haka Tinger Pastorate bat haka Shela Presbytery pastor nakaliang jangka balang ngi penpau ka jing sngongu ya ka jing penko ngu ka jong pi haka jing pat ka balang ban nongkren haka ne ka no pha jong ka sngi kabalang ka singi try ka bakarpang hospital Sunday ngi don ka jikram ka scam pastor bo blei da pension ka khubor hapdeng jongpi bat ka ni ka khubor ka nong ka jikr khumen sim yangi badon ha ni ka ying ka bakatang ju blei bat rui kita kipar ngai baro ki bi ban skap ban sa score lingba ka jingkhmi ya ka YouTube channel jaka balang Presbyterian moro ka jing ka balang ka ai ka jikr khudo ip pastor ya ka ying ka sam ka jongpi pin mat ka kot ka kya mat kham tam ka jing shakri ka ba bidam ai ka pastorate ka district batru ka Shela Presbytery ba ka sinot hi barok away hakani ka por nyo ban lumno ikijengu akarpat iki ushers ban lum kijengu ba din ban lum kijengu akarpat ye Mr S thongni ban bu jingdwai ya ka jengu batru ban bu jingdwai karpang ya ka ying jong i tamsan dibi sunar ya ka ying ka sam ka jong i batru ika balang Presbyterian putmuri kulai bentuk no yang nong syarai jongka tuduai kukpa jongi babeneng long aku ke kerteng ke jong me wan ka hima jong me hakando berhabneng atrawi kat no idap jeng aingu ka bakraw ya me ya ka jing dorong kat ka jong me lembat ni nadu dang step jong ne sngi bakraw jong me berhadu ne klip mat ka menta
ai nguru ablei ya ke jing yalam ke jong me jing ri jing grup jing sumar ke jong me shelter ke jing im ke jong i na ke we ka sngi se we pat ei ge baro de tang ke jing isnai ke jong me ya ke bangilong kum ne kum bangilong ablei we e berbi snai e ngi duai ker paru ha me nak bentau syakri bokordor jong me bulong nong sarai jong ka balang ke jong me haput mauri ko kunra ya ka ba me hi mala simno harde tunsan di bisunar ablei we ngi duai kerpat na margata hoi mel ai ka snem ka kham jrong ka arta ka jeng im ka jong o syakri ro ya la ka jong ka balang ka jong me phut mauri rai we ngi duai kerpat isnai ro me hi ro jong me sim ko jong me ya ra pentengen ya ka ying ka sem i khun ki ksiu ki jong u baro ra baton ka jing ya dai ka ba chan ru lem bat u Trawi kerku ya ke balang ke jong me pumuriru. Bagi nang du na gawe ke por sa gawe pat inong syarai jong ka. Nang saya blay na gawe ke por sa gawe pat inong syarai di gawe pat. Ya ke ban yalam ke ban sinsya. Ya na ke jong ke balang ke jong me pumuri. Trawi ngi bukti hame iki baro. Bagi iki jeng pun kre jong ke balang ke jong me berkayeng ke sem jong rimesan di bisuna. Hadu ka sngi ka jing pendep ya ka mer ka basa ka jong u korku ablai ki benta baro ka jing berkre ka jong ki itu wai ger paru ablai ba i kumne hak na ka por hak ba melawan ya lam bu ra lu syakri bu ko dore jong me ya ka ban a ya ka jing kren ya ni slok rong kat lembat ngi kum ka balang hak ni kenta ka menta kan ra isnai dal jong men sim ba khu jong me Bagai gai baru ke baru syakri jong me pun kre, kan long dah kajing ya rapu jong men simak ho jong me, terawi ini dua ini kerparu hanya kepor hawa kum ke bangai ki jong me, habang iwan ni, iwan sengap ni sengawa kubona krin ke jong me, iwan raru kini jing ai ke berit ya ke member ku halor ke jing im ke jong i, hak shelter ke jing im ke jong i kurat, wei pi wei ke kurat, isnai dah un kerku i kri ke bangi no hai ni. Pelajing ay ngu kuran, nak benta ke balang ke jong me, ablei sibun ke balang ke jong me ke don kam kuran, ini ay jong ki bang para bangai ki jong i, teraji subi kerku nama tertai, kri baru ay belando hande kapor ke mentai man ay se kam ke jong me, aku bun sertap ki kam jong ke balang ke jong me, ay kanang roi kerhai ablei, yang lagi jong ke balang ke jong me hang ni. Kerku ablai yang kapor ke benang sak baro. Mereka ke bangin sonu syakri jong me kan longga jing kerku ya unung kong. Bahkan longga jing kerku yang iru baro ibes ngobat sengap ya ka. Damab no ki pop ken kang ki palat ke misyam hagi jing im ke jong i ko turai. Namara kerteng ke benang portamu turai benang im jong i Yesus Kristus mu ini pan ini baro. Amen. Minta pat ngin Pois ke wei ke benta juga ke jing syakri ke jungi kata kalong bangin yo sngau ke jing kren marka kubo na ka tien ke jong play ke shwa bangin pois ke benta ni ya peteng biang ke jing syakri jungi de kan ba chirwai ke basis pa lai pupra dan don ke babat ke chirwai ke parim ke basis pa lai pun rio banwa de ke tien jong me atrai rap enga haban na syami jisu unong penem Baba. Anwat ya kaktin jong me atrai ya rab ya nga abandai You Jesus, O nong pen baba, O long o blay badon bor, banshna ya ke jingpang, la krau kapom kajonga. Pan pendukai unai
kumbanga layo ban pan mau nak bersedang bahkan ni kesengi ke bakarpang jongga KGP Assembly ke jongi ke belapan ben ke bengi khot ya ka ke hospital Sunday kani ke kesengi ke ba nyimla ban kelet kum ke balang hapol ke jongga Assembly na ke benta ke kam jongga jingkan khia commission ke jongi kum kabalang tang kandiat kan sai shwab ngin poi kan ka ktir ka chong play kum ka khubor ka ka chan met ngimla klam da pan pau ka jis ngu ning kong ning sharp ka play balai lamingi kat ni ban yadon ka khleman ban ga pan pau ka jis ngu ublay la sha ilo jong shakri batolat panwan lam ka por ban yo ban shimata lam bat pi kum kajing ai ka khubon ka ktin ka jong play ngej bobli no mino undan kat balau jang shakri walau long tau tendong baret le marga kleman khubli shibun galiang jong ka balang lingba jong paston cha jong pipster len dan siebru I bala phon yang ala khambit ka por man shimanta la bat pi hagan ka jing seng ka bakarpang ya ka ka hospital Sunday kubli shibun jum sanru nekle ka balang bila pedang subhai ka por rengkat pediga yang sem ka jong aru kumju hakan ka por ublen kar khui pila ka jong ka balang un kar khui la ka jong ka jing shakri jong ka lingba ki sngi ki por ki badang wan baro nakaliang jong a rengkat ba ka district ka bangatrei ka tengnya district bor ka we khandai tadi ka balang ban nakaliang jong ka yeng ke jonga lok bat gi khon sngo ban ai khuble pi ka hospital Sunday kan ka por ha ka karte ka jong trai bat nong pendem jogi uji sukres khandiat kan sai ni dan kan nong rem ki parabi halma ka por kan nong rem juga mission ko jingi kolong kan ka kam chip kan khia kabalang ka trei kan ka kam juga chip kan khia na dok basdang Hakan ka assembly ki jungi ki don arteli ki hostel kita ki hostel ka bangi mla man klet hadu kan ke por ya ke mission juna ka niri wales ki belawan ban yalap bat ki bala sengru ya ki hostel ke jungi ki bala long shisha ka jingkar khu ya kari bat ka chat ban ri ko jungi hakan ka kam jing ban khia met bat men sia kini ki hostel jungi badan national katai ka Dr. H. Korabdan Robert Stahl ki bangi nak sudah rakhi ka centenary joka bat ki kam joka ki long ki bakrau ki bangi tip iwe din we ni dan roi ka hospital lang tay po jawai ka normal tunnel hospital kalamat jing sipor ka bala pelu no ka ni hospital ringi ai ngu ye blai lemba ka jingkit khli juki para bangai ba per ki badon ni ka man siem ya ka ban shakri kani ko stal kala ya biang shaprang ni dan gi ching ki paper rei hang nong no habang idan ro kanu ko benta nginom la lai ki ching ki dan rengkat habang itu rei ka kam ko chong play ni so comment bagani ko stal jogi hang ni po h ko dan rabat stal ko bala seng na do ubnai march ar march chi yakne spa ar ka bala pli gi ko stal jogi ka e jogi Dauta Governor juga Assam Usar William Morris Ulan pli kini kostal hakat ki por dan South Hoteli ki jingtia bar kini kostal ke don ki private ward maternity ward ki kamera po ki tiar ki extreme bar uni governor ai ki jingro ulan new kor kini kostal hakat ki por bar kalong kostal ka piang bar kalong ro kai ka balong ka itanat hakat kam shakri ka jongka kabalang ka trei kini ka kam halor ka nongrim ka jingi ben khia kadai ka kam ka chong blei ka bo blei hu pen khia bara bo pen khia om tai ka met bre ka men sim ju ki bre baro kabalang ka kongo bat ka bot ya kini ku sa ka jong traju Jesus Christ bo ong habo jisu la mi no ula i yo pai ba babon ula snus ei ki ula pen khia ya ki papang
Kichongki. Om tangata ulah penkia iki bapang. Udah kumru. Udah IT bong to pen kho. To pen kia iki bapang. Bat iki bapang yang tholi ong ka ktien ka jong play. Idan ka nong rim na ka ktien ka jong play. Kani ka healing ministry. Kam chik pen kia jong ka balang na ka por. Shikoi pat ka por. Kadai lor kani ka nong rim ba ka balang situlup ka pertai. Banam ta ka jingkan mau i jungi ka balang reveal sa sien nga ban ktia. Dai tang bakawan ban lap. Bani kai ngi ngidan apa deng jing sa juga jing dom ki por. Kelai kai ki babon ki liang healing teaching ministry ki don. Preaching ministry. Ndrei kani ka kam juga jing pen kia. Kalau ka wei ni ki kam. Ka baladan. Ka jong ka balang ka balati simti. Ka ka balang. Shimiga kam ka wei ni ki kam ka ban pendap. Nisngongu shibon ki por ki syakir ki jong blai ba pher ngimla ban ke jerlut akani ka por. Nalor doktor Edkodon Rabat. Nalor kini ki iwi pat Dr. Griffith wala sengi ki dispensary ti mau plang. Edi Hughes ki pat ki babon ma ki syakir ki jong blai. Ki bala trei ka kam ka jong blai. Ki dan ni ka man sim juga jing ai tilut. Ka man sim juga jing sngo san ai hakman. Ki dan ni ka man sim len la di. Na ka man takani ka kam kaban roim hakakam jing pen khia ka baki ki la trei. Ni sngo buram shibune ikini ki bala dan hakmat jogi. Ki bala trei ai tilut ila di mat pan sim. Mat pan sim. Lingba jing trei ki jong kini baro. Kabala lang kala a la ban ai ki syakuri ka kam ki jing pen khia. Ka ba bhatam rangkat ka man sim ki jong ka jing sngo san ai. Ki lo long ki jing rap ki ba khrau ki ba bon om tangi ka rikasi ni ka thain baro ka we. Ni ngai ba ka ni ka kam ni nang yai trei ni nai pendap. Yi ka kum ka jong tra jong i. Which is grace tat nda unwan pat. Ai ngoi oblein ho anh ngotong long i pin do ka basdang. Ni dan shibon ki jing e ka bengi hap nya kando. Henry ha ka ki jing e ka bengi don. Ka balang ka jong oblei. Ka balang ka bala sispa da oblei ka snam ka jong. Kam ju shong thaj. Kam ju kan randa dien. Ka ra e ka lama Jesus Christ kam chajrong. Ka ai ka jing syakri ka ba kham ha. Ringkat ngan ong ipi sa sisien. Da ka men siem. Jong ka jing snow. Sun ei. Kadawai ngi ka balang mandan ka men siem jikit kali. Kadawai ngi para pengipi. Man siem ka dor ka baram ka ba Jisu sispa ngi. Bangi lei ei. Na ka bantang Jesus Christ. Halo jong ka kam. Jong ka jing kia. Ai ngoi oblei baka assembly ka long tai po seorang kam senam raja khat miu. Kai i baka ni kal de nongrim juga Bible baka balang ka de ban trei shirham. Baka de ban dan ya ka man sim kicikit kali. Kalai rai ba man ka tayo ka balai jo banai June. Bangin bo ya ka ni ka sngi akan dan ka hospital Sunday. Baraka ni ka hospital Sunday ka bangi de ban klong ban kan mau kerpang. Ka tayo balai. Kawai ka bangi de ban ne kalong. Ban kan mau kerpang kini ka hospital ka bai ka jongi. Resek. Ki badang ya itere hadu kini kisngi. Ngin duai kerpan kam ta ka management ka hospital jongi. Ki doktor ki nas. Ngin duai kerpang na kam ta ki nongpang ki badan hang ni ki staff ki batrei kini ka hospital. Baro. Bau blei undar kat lemat ki. Ngkershan bor kini hospital. Kinang yo e ka jing start ba ka jablei. Kinang yo ay kata kaman sim snow san ay. Kaman sim jing ay telot. Haba kitrei na mataw turay. Om na kaman tagaburam. Jong ubriyo. Dito ka daw ngin kan mau kerpang kini hostal. Akan ni kabakum kini kesni. Berkawiro ngin kan mau kerpang man pulong jing tuay kerpang. Ndai tang kata ban lumru ki jing aingu. Kini kesni kilekot. Ban lumru jing aingu. Berka jing aingu ka bangin yo ban lum. Ini ban pas kini hostal ki ba ye ki jongi kini kilong tangkat to kade ki mat aspen kan mau ki prabi halo juga ke sni ke bakar pang ikan mau de kleman nam ko ban penslam tungini poino be chika ktien ka jomle ane ka kleman ka bentana ka ktien ka jomle ka bang lapen shonong rem ka ni ka jislok ha ka ni ka por ka khubor ka lang
ia ketu ke Bangladesh an Pulistan Pakistan gospel ke jong Marcos kalau nang ke baar dekat ke Baningkong hadu ke Bakadar nganong polis yuk gini dekat Nering ini tu ia kena kejingja kat kom kena ketin ke jong play. Kemudian kata insiyok bansat ling baju kena ke passage ling baju kena ketin ke jong play. Kei ke kubor kadon ban keren yang ia kena kejing seng ke bakar pang ini kalimat. Ketin ke jong play gitu ingi ke ongkum ni kat kom kena kejingja kalau. Ke kledo jong kena ke bentar ke ong Jisu penkia ibu pang yap siang. Hakan ni ketin ke jong play ke tu ingi ke ongkum ni. Tien daw lalik pat sepok ke Kapernam. Hadian kendias ni. Lapan bana bau udan hakaye. Kani ke ketin ke jong play ke tu ingi ke ong. Hadian bau Jisu lapan dap ye ke jingrung ke jong hakis nakok. Ulalik paipat syaka Kapernam. Bat kadau golong nomor simla bandrung kiwei pat kinong ba. Haba udan na Kapernam ong ka ketin ke jong play. Latip pai ba paro gitu ke jaka ka udan. Ki latip lot ki bre ki badan gitu ke jaka. Ka khubor juga jingdan ke jong Kapernam kala pariang keleng ong ka ketin ke jong play. Mdai tang kata ki pai ba ke jingwan lum ke jong pai ba kata ke yeng ke bausa kala pen khapnya kat hadu omdan jakashu ngam jakashu snap hantai ri Palestine kendiat ya hari Palestine ki yeng breu bonsin ki long ki yeng ki baki breu ki la ban rung ban mi ong kat babmat ke besngi ba dang step perngap ki yeng ki jupeli renghang kim jukhang lem dadan kam ka bakam karpang ki haban khang la dadan kam karpang hakum kini ki jayeng bau Jisu dan kalong ka ba sibon ban ai jaka ban prung brio ki bawan rong ha ka yeng ka bau Jisu dan ban wa de ka jingarap aga juga por ban ngap ye ka ketien ka bau wikai ong ka ketien ka jong play ka por bau dan ka yeng Kapernam ka ka boleh kalong ba ketin ke hang ni ketau ke bau laya lap ke ketin ke jong play ke kubor baba ke gospel hang ni amsim laya tu ya kanu ke benta ke bau keren nrei ke bapau ke long bau laya lap ke kubor ke baba ke dekat ke balai ke ongkum ni hapadeng tau pai ba babon ubalaya persyang banyatur ban ngap ke ketin ke jong Jisu bau lap ke kubor baba hapadeng kata kapor kilaiwan ki sangut kirang ba nimtip ki treyu ki ladeyu ki adeyu berto bapang filiang nege di bayeng di parlok bayeng samski berto pawang sya ndri ke ki lek kilong kilawan ra yau to bapang yap filiang dak kencak krong ni ke kencak jing thia jong unong pang kendiat ina pai kendiat bopang yap siliang ka bomot ka jingpang siliang ka long ka bakta na ka benta ju kamet ka jong brio badon nunu brio bopang siliang ka nu ka benta udon ka jingpang lada ka pang yap siliang ne kti siliang enton ju su thu su long bala yap lada dei ka ktiru kumju lada dei ka kejat ka long kumju enton ju su thu lada don ka jingpang siliang kamju ai su ka jing trikam bani arab lada dei ka diang kam la bani arab su ya kamon kata kali kejingpang yap siang, dan justru tu, kibamat ika bakom kene kejingpang. Katkum kejinget jukijiu ki ong ba, kinget bagai kejingpang kade kejingpang kabaya khle lang bat kapop ke snolang, kimlaban pede khlat. Ki ong bagai kejingpang, badan berkapop. Kadekat kabasau ki tu ingi ka ong ni, kini ki sangut kilawan ra. Ia ni bapang siliang. Haba kimut wan ra syau Jisu hakata ka Kapernam kata ka yeng ba udan. Kai ka kisyam jing e kalong. Kisyam jing e ni ko ngaba kimat. Ban kentur yau to pai ba babun. Kisyam jing e.
Nama ruto pajbun miam jakasyu badabar barapo iyeng. Dan jakasyu berperu. Ngaju perkat kira kat dia bapang yap siliang ya bra kata kacing tia bidan. Barat sawut. Kalau ngwas syam jing ban penrung yu syaka jaka budan ujisu. Kai ke bipilek pitep. Hapadeng jo kata kacing syam jing juki kabaki ke kando. Kidan kawi kacing mut tang kawi kacing mut. Kata kacing mut kalau dah kawi telilang kawi. Kili ra yu ni khamat ujisu. Dah bagi lek kemno pitep. Laya tu. Bagi tikit num yeng si Palestine ki long ki bamadan na te jrong. Bat ki jupelong ye te num ki jaka songkai pengat. Ki ai ke yeng jing kenja. Ai ke jing kenja. La juburu ye ki de kenja jing king balaban kieu ban hiarang ta. Ye kani ke num la kersyan de ding saudong ki baklan. Haka jaka balai pat ki pendap lapi da ki deu berta. Kumta kini ki sangut ki doi kini ki sangut kila kieu kila ra ine ubrio. Apa yang silang situ kila ti klong ye kata ibala lape de kada berta kila le de kata mi dekat kebesan ka ong yengi iktien ke bau jisu la keren nau ne ubreo bak tang sui ye kata kibala pen sngolongo ye kiti badan ajan rekom bala kada uskmat ka jingpang jong no ubreo bak ni ki jiu ki nyeu kolong hari Palestin jelong kias no berkepok. Jisu tang shui kini kisangut ulang ini beri bapang yap siang. Uang lama iki pap jome. Bat kawai ka besno kemen kalong. Hakata kapor ka begini kisangut ki ora iyo ni beri bapang yap siang. Setiap kali baca. Jisu iro ye kecingai. Jogi ni kisangat, kibadannya kata, kajing mensiam juga kajing sosan ay kajing ketkle, kajing ay taylut banon ra, yau ta bapang yap siang, au Jisu, Jisu lagi kajing iya jingat cuki, lawan ra yau tau beriu balong bak, mensiam juga jingat cuki, kim sim lakhainya kajing penwit, balong lam yau tu nong pang syau Jisu. Kani ke jujia gitu ki balai i ke balau Jisu trai. Begini kilamat ye ke jing penem ke jong trai jungi u Jisu Kristus. Ki prabi wara pedeng jo kata ka bakilawan ra bau Jisu la ong lama pi pop ju. Kita habau da penyok ban penkiai kata. Kai ke bala jia pitip. Ki dan ki bala kilawo dong ye Jisu Kristus. Bat ki ong wei ba kumune jisya ka kam cik penkia ka dei no belai kila wadang kila ya perkhat ki dok nut ki mensim joki bagi ni te ulale ke bom dei bagi kila le kata ka di kecing ia kendu hakat ki por hakapor ka bau Jisu penkia yo bapang yap siang manam da bon ketien kitu kidan kentien ki bala pulih mereka bentar kabang akwa panon ra ini ka kubor akan ka jiseng kalang akwa ban sat abi adai ba ka kubor panon ra khamat chungi kalang na ka bentar kini ki sangut ki badon ka jinget ka bau Jisu yo iki ngaju perkhat abang puli ya kani ka history ya kani ka jingjia kani ka ketin ka jong habau Jisu i ka jinget chu kini ki sangut Bikiwan ra itu beriu bapang yap siliang nak khamat ke jong Jisu wada padang ke jing padang pai ba babun wad bakinam thau shu wada kata ka jinglot jing sep la sigi liet kiu na jrong tudum katno ke jing shem jing juki bakin ra itu beriu bapang sete jrong tudum katno ke shem jing banan panihiari ke inang tena tunum yau tu beriu bapang yap siliang syadu kejat jong khamat jong Jisu kamlong ka besok Lesi ki lihat ya ying juki beriu ki haban trei biang haban pelut pensap bet pen biang. Henry kita ki baro ki bo sedien. Kim dan kanu de kawai pat kecik berkat. Henry de kawai ke cingmut ke juteli. Tang ban yo ra yo ne beriu pang siang. Hau Jisu
Để yang ni ngio i ya ka men sim juga jinget bat ka jingle juga. Bagi dan haka do no ka men sim ka juga. Mas ngau ba lang ba ka ni ka history lang ba ka ni ka jingjia ni ka tin ka jong play ngio i ka jinglong juga ni ki sangut. Ka wei ka jinglong ka bang ngio i ya ka ni ki sangut ka lang. Kata ka bang ngio i ka lang. Bagi dan ya ka men sim ngau snei. Habag ngio i ni ba pang yap siliang Haba utia hangta ka jingtia ka baudan. Ngangej bagi ni ki sangut ki iu kimla abandan bon na ladi. Henry gidan ni ka men sim sosan na ka por ku ipat ka por. Ai ngu oblei da ka ta ka men sim juga sngi sngosan da ka jinget ka baki gidan ka men sim sosan Kawan ra ya ka men sim juki ka dan ka empati ki ong ka jing sngo lada jia manga bangalong kumni ka ka ban jia yang aro. Kata kaman sim sngosan ka baki kidan. Kam sim lakut tangaki. Henry gila kut jingmut. Dakaway ka jingmut. Ban le na kaman tao ni upang yap siliang. Kitip habaki le yu. Un sayo ma ti kichipan kia daga jinget ka baki dan. Ay ngo yu blay da kaman sim sngosan kilay lam yaw ni ubriyo bapang yap siliang siyaw jisu. Hapleng ki jinget ka baki dan. Klem kain klem tungkai. Da kaman sim juga jing sun Bat kaman sim empati kyo. Jing juga. Kawai pat nyo ke jing long juga ni ki breu sangut. Beli lam yo ni ba pangep siliang. Chau jisu. Ki dan ro ya kata kaman sim juga jing len lade. Kaman sim len lade. Kaman sim juga jing ai tilut. Kumba ong kala sai kamong balai at fulai. Ki train du kaman sim. Kumta om kumbahau trai om hakibria. Ngangit bagi dan ni kabakum kita sim. Ki ai tilut kakam cuki kakaran kamjam. Ki len yela di klem tengkai ban le na kabantau ni bapang yap siliang. Makan mau apostol Paul uang kumni. Apostol Paul uang. Dai ka jing ke jong kures. Ka ba penle ya ka. Dai ka jing jong kures. Ngadon ka jinget bagi ni ki sanguru kidan ka jinget bagi ka jing ka bagi kidan ki bagi lakmat na kures. Ka penle ki. Na ka bentah une bapang yap siliang. Akan mau ka Mother Teresa. Haba ka Mother Teresa, haba ka Suma di Gibril. Ki bapang yang lengkut. Ki babon ba ki cacingpang. Ikan man ngingit barok ngile tip ikan Mother Teresa. Ka history juga cingem congka. Pitip ka ongkom noi kini ki kentian haba ka don ka men sim ngosan ka don ka men sim juga jing ka pelek ya ka ongkom ni. Haba interview ya kada CNN News. Kejubab ini kentino. Komo Teresa. Pile kat kini ki kam juga jing penkia. Iki beri bapangnya lengkut. Pida saj iki jingmong juki barok. Pis ngau kumno. Kai ko kubor papidan. Pitip kejubab ini ki kentian ka ongkum ni. Haba ngale kani. Ngasngau sen ki. Berapa kali kan iru kacing jo kres kapan leyak. Mendai tangkata ka ongi ni kentian ke kemen ba lada piyo itu ke kat kasih ke bala touch pang Mother Teresa kadan. Ka ongi ni kentian ke bong. Ngayo iyo belai man lau brio. Man laga brio. Habang apen sat iki jing mong jong no bapang jong lengkut. Ngas ngau kumbas sumar. Yau terai jungi. Uken ran. Jogi. Aingu yo blay. Ublay yo lawan sengi ke hospital ka jogi hang ni ari kasih ba jogi daw Dr. H kadan rabar astal. Dr. H kadan astal ka jogi Dr. rabar. Umdei bo mat ka jinge syuaban tei ka hospital tei udah na pare ka jinge ki babon.
Hapadeng jing sedang mantre kene kakam udunai ki pisadu khandai lak. Piti ule akumno umi nang ni nari kasi jongi ule chatai. Bara ule chatai hapadeng jong kata ka jing ka bokwa bantre kene kakam cik pen khia. Ule akumno udan ya kaman sim skul san ki beriu. Dan kaman sim juga jing ban ai tilot len la de. Upertai ki beriu ya wer ki beriu baro chatai. Bakinya raplem nakabantakan ka kam ka bakrao mana jipen kia ki brio aingu yo ble dia nabu bakata kapisa ka bodan kam abakala bet kala bayang wan man pai sendiri kasi jogi lestang bantrei kene ka hostal ka jogi kalong umtei kum kalong ndai ta ka taru len ladi hak ki por bang trei ru ang te sibil kom wei ne ki nong trei sarkar boy sumar nikalte nakatulop ka bau jiyo benut usai nakatulop la diru bantrei ya kadeka kam cikpen khia ya katei ke hospital kai ka pangamot banong hani ka por banon ra limba jene ka por naka baburam habangi ya keren ni ke hospital hatu gini ke hospital ke jogi baro artali ki dispensary ki health center ki jingi baper alai mo siang mau plang ki wei da ka baburam na keren na klemal tungin duayu blai un penyo ki nong trei jungi ki management ki doktor ki nas ki staff ki nong trei ki badan ki hospital ki dan ni kan siam juga jingi snow sanai kamen sim juga jinget, bar kamen sim juga jingi, kamen sim juga jingai tilut, kamen sim juga jing len ladi, bantrei, naga bentaka buram ke jauh belai. Ngam kedua keti anu nuru, dak maaf inga, sengoy. Dan iwe ibriu, ibawan ong, ngalah subiet bahai ong, bakawai kesni. Hakapor bangalik siya kajing kawai ngayo i wei nong trei i balakan hit yang pat ngalapat ka donot hakapor basitom i khon jonga kata kam dei ka i hostel kajing ring ini kajing jia ka bagi kendo ai bagi nong pang kajing ki berong ke hostel kinyo i ya kajing i kajong kures kinyo i ya kamen sim kajing ai tilot habaki beriu ki wan manrung kini omat om dei ta ka jing pen khia ka bakan jado rei kini omat ru ye ka jing pen khia ka jam sim ka jogi baraba ki mi na hostal ka jogi kin mi ta ka jing kemen bikin yo i ba ka hostal ka jogi ka trei shisha na ka benta ka buram ka jong play Ujis Kristus wan jika pertai om ban yo syakri, reban syakri ban ai tilot, man sispa nam tiki babon. Tungin ai kecik syakri ublay. Ngindan ni ka man sim juga jika kli, ban trei kena kakam. Kat bagi sengi kidang yai, nak kapor, sikoi pat kapor. Ngidan ka jingit, bagi hospital ka jingit kendap lagi ni kenong trei. Kibadap dah ka bor ka jong man sim ko jong ublay. Badan yang kaman sim sengosan ai, kaman sim juga jing kajing ai tilot, kajing len ladi. Lada dan nuru kajing kabakidan kado kanoro. Nrei kidan ya kawai kajing mot, kata kalong na kaban takaburam kajong play. Ipan kia, iki brio ki bapang. Kanungot ki baong, ki badan kom gamata tersa ki bang. Kat banganang sumar ki brio, kat badang nyat ki jing mong juki. Mas ngogong ba sumario turajo Yesus. Pengayu iru ya kedor kemat. Kajong turajo ki Yesus. Aingu yo blai ki missionary ki bawan seng ini ki hostel kajoki. Ki breu ki syakri ki jomblai ki bala seng iki ki hostel ki ba per. Nget ki wan na kamen sim susunai. Kamen sim jong kajing i. Kamen sim juga jing ai tilot. Kajing lan lade. Klem tengkai. Met
bat mensim ke jim juki ai ngoi oblei begini ki saungot ro habagi iu ne ubri bapang yap siliang klam tengkai ki don ne ke jinget baga jing pekia ka dei nau jisu ki lei lam yau ne ubri sao khamat ke jong jisu bau ni ban penkia yo kat no kalong ke jingkemen bau ni ubri bapang yap siliang ong ke tin ke jong blei ula yo amat ke jing penkia nau blei ulama de ke jing penkia nau blei kei ka bangamut balong si simpat kom kira duk hat ka balang ni dan ke lema tungin mi nang ni mangiro gi longgum kini ki saungut ladang ngilong ki doktor ngilong ki nas ngilong ki staff ngilong ki nugi bantre ka kam ladang ngimlong ki doktor ladang ngimlong ki nas ladang ngimlong ki staff ngimlong hante ki hospital ro ni batre ya ka nugu ka benta ka bagi tre tungin dan ya ka mensim juga jing sungsne mensim juga jikit kli ka mensim juga jing lan ladi bantre ka kam ka jomple haka nugu benta ka bangi tre jungi ujisu haba ula pendap ya ka benta baru lek pai shalok pa ula kiu no shabneng lek pai shok pa nreka kam juga jing pendem mulai ti pateng nreka kam hake senran juga udong to kilech ka pertai baro ai ngo oblei haka snam khat khandai spa andru pusan ka balang kami na reveals kala ino yangi haki try juga rikasi juga ya ka ban tray dap ya kana kam ju pendem ka badang sa ka sinat pelun na ka por ka badang long ka wei da ka wei ka jingmot kala shirham kala kular ban shim ya kana ka kam jikit kali haduk ini kisni bat shabaro kumjo kumta ka KJP assembly ka balong menta kamri kamrandien wara pada kejinge ka ka don rei kaya itrei ya ka kam joka jikpen khia hanu ka khlipat trei bakamiet kan sawan kumbaong unong ruashim siam kumta kum ka assembly ka kentu ka bakum ka si ka hospital sandi ka jungiro ka kentu yangi kibrabi kum ka kam ka bala shania yangi ban tradap ya ka kam tungin tradap ya ka kat bagi sngi kidang yai nginam pan sapai ngin pelut pore kiwi pan rei ban trei na ka bata ka kam ka joblei ai ngoi oblei ka jingar ke centenary ka basispa snem ka basispa juga balang kala yakut ka wei ka jingmut ka ongkom ni baki balang hari kasi jongi ide bandan ka kini ki lai teli ki kata kalong ka nongrim jogi kalong haka centenary ka dei balong ka balang ka bakershan hi ka balang ka pensapriang hi ka balang ka basen syarhi ai ngoi oblei kini ka stal kidang dan kam bangin kershan ki inang dei dan kam ban kershan ki lingbari ki di jingai ke jungi syaka kam ke jong blei pengila ban penroi ya kene ka kam cik pen khia ban ra ka lama ka spal kat bau blei udang pensa kene ka sla jok pati ka balang presterian ke jungi kam nei ka balang ka ba shele ko mele kai football khat wingot kinong pei de ki pau ajar ki lak mereka balang presterian jungi baro ye shim ke jungi klilang ban kershani ka kam ka jong blei ban trei na mata ka kam ka jong blei ngajukan ma ka por bolong rekat ka por bang adon ka por bang ju bolong rekat ngaju keli gi ba de bolong rekat ngong ka ei ka kamram jong ka jinglong rekat dan gi bala jubab ter ke jubab pun ba gi jubab kejing jubab dikiru ki ong ini si mentalang ki kam juga palang bara bapak kular kiru dekat pikloi bannya si menta berkabalang ban IT stage ka kam ke jong blei ki ong kular ke jong blei kom kiru dekat kadai ka kam ram jongi
kabalang jungi ngal ong sa sisien kam dei kabalang khat wengut kaban ket ya kakam mereka balang kat bangi dana balang moro baro nginya trailang ban kershan hi ya kakam ke jong play kadai kabalang ga pen sapriang ya kakam cip pen khia kadai baka kabalang ga kershan hi kabasan syari ya ke jing syakri jongi blay ni rap nai boringi banginang la aban mi nang ni kam ke jung ku play bangin dan dengan sim sngosan sim cikit khli kom gini ke saugot ha bangi i ki pre ki badan kam ke cikpen khia tungin mi da kam sim sngosan ka jingit khli jinglan la de jing ai tilot da kam sim ke jing syakri ka ban pandan buram yo play ni rap nai boringi bangin ang la aban ai ti khamba ban ye treyu kat bagi sengi kedang ya yenam pensap ke jing syakri ke jing play unkar khu kar pang ya ka samle ke jong ringkat bagi ni ki kam jing pen khia jong ka baunang pendan kam na kapor syakawi pat kapor tungin mi nang ni sa sin pat no ya werengi ban yo ya ka ju ka ban sim jong ni ke sawut ke dalam bible da ka ni ka ju ka ban sim mangin mi nang ni mana ai ke jing syakri ya ublay nam taka puram kacung amen ye ai ngu ublay kat akan ka chan miet bingila yo akan ka por ka kodor bangin mani bangin syakri kam tam ka sngi ka bakar pang kacung to blen kar khui ngi baro ki belawan chikni ka jisek bangin mi nang ni rengkat ka chikar khu kacung bu to blen nam taka puram kacung amen nila pois kaban penuai no yang dikejing syakri ke juga ben ai kuble ya paro ki bawn ke jiseng nado kita men mesan ki dekat komiti balang ki long kami ki long pa ki samla bat ki wei ro ki prabi ki bi don ha kan ke jiseng ke ba menta ngini penuai ke syakri ke juga dengan nambar jirwai ke ba laispa san punyo ke nambar jirwai ke ba laispa san punyo don men siem ba marwei ban rap kat bagi sngi kinang ya don men siem ba swai ba chan yap kat bagi sngi kinang ya a ban yo ban thamai kat bagi nang ya kham chinga a jing bha bangin yo ai kat bagi sngi kinang ya a jing bha bangin yo ai kat bagi sngi kinang ya ine roi bro gitu gitu khat lembat kat khoros kana ba jirwai ka ba laispa san punyo Men simba marway van rap kat bagis ikinang yan don men sim basway bajan yap kat bagis ikinang yan Avanda yo pentemai kat panginang yat kam jai ajing bha pangin yo ai kat bagis ikinang yat Kinang yat, kinang yat, kinang yat, kinang yat, ajing baba ngin yo ai, kat bakis ikilang yat. Jingren ben bihei don bor kat bakis ikilang
shai dai kabor kat bakis ikilang ya apertei dapat kuslai dapat umat lemwai to ya Rab you log baswai kat bakis ikilang yan ilang yan ilang yan ilang yan ilang yan ajing bhabak ngenyo ay kat bakis ikilang yan ikarwo kajing baro kat bakis ikilang yan desiter syadin ngino kat bakis ikilang yan sembai bha bangi botem ladum hai shai kemsem bajink men kin ai klempem kat baki sikinang yan kinang yan kinang yan kinang yan kinang yan ajing baba ngenyo ay kat baki sikinang yan kaburam bat kejinggo ngi Aisyah me ablay ye ka ba melalong rengkat lembat ngi ke kejing syakri jungi nado ke bestang hadu ke ka klip mat ke bamanta to pelaj ro yengi ko kan rat rengkat bat kejing kerku ke jome kepada kejing ai ke jong Yesus Kristus bau terai kejing i ke jong blay pa ke bana bom jukut rengkat ba kejing slok bat hiang ke ba pensyat bor ke jong mensia makhot to ke ni lai we blay ke ni syang sat lembat ngi ke ni kapor lembat laga juga KJP Assembly baru ki balang ki badana bat ki bakan mau ki ski bakar pang jong ki hospital Sunday lembat ki remai ki jame ki badan hang ni bakaleng ki juga ki pertai nado menta bat syaduk ki babam cukuru amen